Shibon nangingi sayo iya ki ying ki bajrong ki badon kumba saw san mala hadu shipo arpo mala Henry ki ying ka badon ya jingrong kumba praspa arpo pramitar ka jingrong kumba nanong thamai hadu fair brigade kalong ka ba e ban yo i Henry ka ni ka de ka wei na ki ying ki bajrong tam hapo ka perthai ka badon hapo Dubai ka ne ka ying ka don kumba chispa drupo mala bat ka don ru ya ka live ka bala ban penpoi ya ki briu shajrong bat ka ni ka live ka don ya ka jing speed kumba drupo kilometer ha ka shikanta bat ka bala ban penpoi kumba sanspa 100 meter haka chisian ban penpoi ya ki briu ya ka ni ka building lastang ban chna house nem araja saw bala pandab ya ka house nem araja chipo bat kumba khat araja ngot ki briu ki batrai haka ni ki ying bat ki babon ki badai na po ka South Asia long shu shu ba ki ba yap la ne ki ba khat ki ba pansaw haka ni ka por pakishna haka ni ka building kalong ka baduna nama ba ki nong tho la ne kita ki accountant ki klembo record ya kita ki briu ki ba khat la ne kita ki briu ki ba bon ki ba mansaw kinar pat ki ba ki pendon kam ha ka por pakishna ka ni building kalong santli ki link sun ki bayar kan pat ki nar ka ba ki pendon kam ha ka por pakishna ya ka ba shabar jong ka ni ki ying la tapnut ta ki yet kumba arbung ru jar tali bat kumba shilak sa pho jar litar jong ka ha ka shisngi ki bo da ki solar khnang ban ban khlut ya ka ha ka ba shajrong tam jong ka ni ki ying ka jingshet ka don tang kumba khasan degree kata ka ba khamduna ya ka ba shapo kasimpor kumba lai banai ban pengkhoi ya ki yit na jrong shapo layo iru ya ka Burj Khalifa kumba khandai busan kilometer na jangai haki por ki ba shit kasngi Henry ka basngosi kalong ba kat ka ying ka bajrong tam hapo ka parthei kan sadu no ya ka jingpaw nam jong ka namar ka kingdom tower hapo ka Jeddah kin sapli house nem arjar arbusan bat ka jingjrong kalong kumba 6000 meter